Ti parlok hakani ka jamit ke bamata namla ban chusnga halade namla ban sukun halade namar ka jinglong jong ki jaj ban riu jongi hakani ka jala jongi kalau nggak iki ke bana ko por sa ko por ka juan ra ya ki jing susi tani ya ki jing so ba ngimla ban sha namar leng ba ka jing don jong ki katu ka ningun ki breu ki baju kwa bat ki baju up top ya kino ki kam sniu la ka dei hakanu kuno ko banta kai ka daw ko ba mangi hakani ka jala idon kum kita ki jaj breu ka banengkong ka dei ka jing bisni bat ka baar ka dei ka jing bom kwa jong kita ki breu ba ki wei gin kiu la da ki wei kimi hapo rensan ban ya komplit bat no hanrei enda ki lawan sakmat ki bisni ya kata ka jing yok nam ka jongki ki bisni ya kata ka jingla ka jongki bat ban poi ru sa ka thong jong ka jingjom om dei tang ya ki kun samla rei om dei tang ya ki rang ba rang san wat hadu ya ki temen ki kruru kadon ka ju hi ka jing sya bisni mentang aku ban ong ne imat kam pat du kata ka jing long khla long thlen kumbana du menchua ha ki pot men pamen handai ni jusmo ya ta ki khla ki thlen ki babam breu henrei menta kila kala thlen no da kita ki men sim breu ki badon ya ka men sim ka bapi hun ki badon ya ka men sim ka babisni bun sin hi kham tam hapo social media ni jui balada kino ki breu ki kun samla jongi dan ni kirang ba kirang san ki mi sakman bat ki le ya kino ki kam ka ba pau nam bat ka bayo burom henrei ki riu sniu ki balong kum ki khla ki thlen ki ap thap khleu kum no ban yo dong kum no ban yo daw ban yo ban penjak burom no ya kita ki breu ki badon ya ka sap ka phong ki ba dei hok ru ban yo ya ka nam ka burom na kan mau haki por ki baladam kadon ka we ka actress ka bangam kwa ban pau kerteng nrei kala syatan haki social media hoi lada kan dei ka jing si syaru nrei ya ka basniu balai ngin datan kadon ka an ka ba dei ban le ya kata bakin pen sidom la da ka dei ka jing si sya henrei kini ki breu na ka we ka por sa ka we ka por ki jule ya kini ki jing penjak burom kham tam le ya ka jing jia na iwei samla rit i jongi ibadei na po juai ibalar wai ya ka jing wai kon wo henrei la syapen sapryang na da ki khubor lam ler hi bom iya hap satia bat kat kum ke jing wat jing tim layo jing tim ba kata kadur ki ke ba 86 ya itei samla kadei kadur ki ka bana shawai pat kari ka jala ka omdei tangnang ni na po India jungiru nrei da ka jing ya serim malumala kadur laban su ong no lapen thok prian no ya itei kun samla jungi kani kadei ka ka jinglong ka basniu ka ba ngim kwa bakan jakot nang ni sakman na kalyang junga na karpat sya ka bor badai page sya ka bor badai thmi bakin wat bania ya ki breu ba pen sapryang kum ya kini ki jaj video namar kham tam iting is ear yo let se kan chia koi yo let se ndon na ki bahi ngasem jonga le ne jongpi ki kun samla ki kun ki hinmen ki kun ki para bang juang ki kun persa kin jia hakani ka apot kan no ka jing ja brom jong ki yang kasem kham tam ya ka ribet ka jaj ber riu ka jongi bun sin hi ya ki breu ki balui ya ki breu ki basida ki jingmut ki jing perkhan henrei laradon kum kini ki jing sya pet mbut nam kan long ka jing bitar shalai ki bat yo let se anda kila bitar kita ki balui kita ki breu ki badon ya ka mensim babha kan jia kan no ka ka ba mensau lada kin tip ya kita ki ba pen mbut nam hanga hi ngakwa ban pen ramjur ya kita ki breu ki besim kebu ban pen mbut nam ya itei samla ibala yo nam lengba ka jing rwai dan burom dan akor ka jong i lengba ka jingla ka jong i kumno ban pen sngol tanat ha kata ka platform ka ba ilayeng dan khen diat por handai menta sukan dit kensan ban sya penjak burom kalong ka ka ban ngimla ban pediang ha ka imlang salang lada kum kini ki jat jinglok kum kini ki jat mensim jom ki riu trang snam kim salia ban pen but nam kemut lada kiyo wat ya ka mensim ru kinut ban sim kini ki ba la ban pen sapryang ki ba pen but nam ki dei ki mensim ksui ki mensim kla ki mensim thlen ki ba lada kiyo wat ya ka mensim ru kim salia
lada kimnut hadu kata kumno kinut ban pen sapriang ban pen butnam ya kata ka video ka badai tang ka durki ka bana shawai pat ka jaka ban wanra ha ka ni ka jala jongi ban pen thop bria ya kibriu ki balui kibriu ki basngur ka mansim ngangai bana kaliang jong iru indon ka jingpitar lada ha ka nu kupor insya kana nda ka ba sniu namar bun sin hi ni syam ya kibriu jongi honi apo jala mi kalaya ni le kat bala ban pen kiu ya la ka jong kasam ban pen kiu ya lade da ka ba kipus ha ki rensan sosial media ya kasap ka ba kidon om dai tangkat taru na kaliang jongaru man kapor nga jiyo kun teng e ban yo kalat kalenti kumno ban pen pau ya lade sya ki pajba sya ki parado prasnam dan wat sabar jalaru da kadur khmat ka bu samki wat kadur khmat ka badap cingkemen kenang ba nganla ban kentiu ya lejong ha ka yo ka kot lembat ha ki wi jing dan kam habro kilian ndai habang ile iki babharu dang bun pan kita ki klat ki tlen ki bakwa ki batrang snam bakwa ban penjak burom ki jumi ha ki comment section ki baper da ka ba kin penpo lani kin penpo dor ya kita ki beri bami ha ki social media kenang ba kita ki beri kin sange no nakakam ka ba kitrai nganget ba ma phi wei nang ni sakman pin husiar ya kum kini ki chat comments balarodon ha kanu ka video ha ki rensan social media madon ki comments claim akor lani ki comments po jaj pidai ban penrem jur nadien jong kata ka comments baula comments kenang ba unu brio lani kanu ka brio ka ba comments pen po dor ka ba comments po jaj ya kita ki push jong ki wei idai ban snurem bat kidai ruban jam daw hadu data kenang ba kin du bor ya kata comment sim ksuit comment sim tlen ke jongki hoi man la kapor ki GE ba ki bami hapo rensan social media kidap barbor tang da ka jingkemen kidap barbor tang da ka kmat ka bu samki namar ki ngit scam ba anda ki paralok ki parajor ki paradok ki parasnam kila pe ki video joki kan wan ra jingkemen ro iki da ka kmat bu samki jom kita ki nongpus ya ladi ha ki rensan social media beriu ki bami hapo rensan social media bun sin hi ki pus sila de ban pen kemen lani ban pen bernia yanu renu ki ba la ban yo iya kata ka video ka ba ya per na ka wei ka konten sa ka wei pan henry ladra ki don pat kita ki beriu ki bakwa ban penjak burom ka pen tron no ya ka jimut ka jim perkhat jongki ka pen thai ka pen swai no ya kata ka jinglong ka jongki hadu ba kin sala ban sange no ya ka kam ka jongki na ka ba ki jutre henry ki ei pat ka bang akwa ban ong hangne sisin bangi mi haram san social media kin don bai iwai lani angon ngam ong ba baro ngide ki basniu ngam ong ba baro kide ki babha henry kin don bai ki babha bat ki basniu marsin bangi im hakani ka perthai long kumba im hakatma ni ham mantur ya ki jingele mat ni dai ru ban chom nim dai ban sarem hano na kaliang chongai hi man kapor ka banga jumi hakir san social media masa comments da ki kin ki bom so tanat bat ki bom la ban priang ha ka jing im henry ngam ju reply phi da ka basniu ngangai pin yo iya kani ka video menta ya kitu ki breu ki baju comments da ki kin ki basniu ban keren jot lane keren klem ran kumni kumtai henry ngong ip batu kala ka bamut kenang ba kari berkajat nriu kan kiu irat ha ka yo ka kon ni la da pidon kanu ka daw simen ya u ne ka breu pidai ban inbox back ban text back ha inbox namar kenang ba kin yo ban page ya ka message jom pi bat kin reply pi lada pi text da ka kin ba khor ni ka ba jam ne nri lada kwa ban text da ka bas new chu inbox ba yaki bat saya up ya ka reply ka jomki lakin reply da usen piu ne kin reply do knan namar na kaliang jongai hinga julai ta kom bat ki briu ki bas new lada pin reply do knam ru in sa pen spread biang yak tu ka reply jomki da kum wei pat ban nang pen thop ria chu ya ka jinglong ba bha jomki nri lada pi reply do sen tiu ru kamut kin sar ki beng ya ka ka reply ka jomki knang ba ma pi pin nang troin no ha ka ka platform ke bapia tiki ai pat ka ba la menta bangin penduk jat ya kini ki mensim ki boman kadai tang ka wei leng ba ke jing kersan jong pihi ki pat ba ki parado parasnam lada pio i ya kanu ko comments ke basniu ha kanu ko rensan social media pidai ban beng ban penrem hapo jong kata ka comments jong ki ba comments ya ka basniu kata kadai ka bor kenang ba laradon balik seniu ngin omailan nrei ngin kersan ya ubabha bat ngin penrem ya basniu
kamut ba anda kila bun ki ba penrem kamut tahu ba komen se daki kentin sniu nduk borna unja na si sendan kenang ba kari bat kajat benriu jungi kan im haka syong suk syong sang ka syong suk syong sengai ni dai ban bat ya kani kenang ba kita kiri bomban kinduk borna te kublai sibun yepi ki parlok baro ki baju kersan yanga hakiren san social media la kadai hapo Instagram YouTube lani Facebook ru kadai lang ba ka jingdon ko jong pi ki briu ki babha ba pi comments ba ki kentin ki ba sngol tanat ki ba sngol skun ka penjam no ya ki jing gitar jong ala don iwe ni armut ru ki ba comments negatif haki video lani haki content jonga tengah kwaru ban ai kublai si jarngu yepi ki parlok baro ki baju page ya ki video hapo ka Facebook account jonga balala ruban penpoi hadu similian view kinong pen kani kadai kadak kasien badang bun ki briu ki babha ban ya ki pasniu tengah kermen skam bama pi baro ki briu ki babha pindon apreng kamet ke bokoj bakia bat pinla ruban pre la ki kam ki jam jong pi bat pinla bat pendap biang ya ki jingdon kam ki yang kesen bat na penrem jur yak tu ki briu ki badon ya kamen sim ko boman bat ngingai skam ba ublai ru penduk bor iki da ki jingpang ki jing sitom da ki jing sempat jong ublai hinduk bor no si sendon bat kim nomla ban ki kli ban yang rasong ban pen spread ya ka jing sniu na ko ikapor sa ko ikapor kublai sibun kublai si jarmu ipi baro ki parado parasnam kermen pindon berbor ha kamen sim ko babah